Ka Youth Wing ne kenhun ki samla jong ka United Democratic Party mene ka sni sajan kala penlong ka jingelang ha ka balajet ikinong kit kam thamai ka seng ha ka te ka jingjet usamla man balang simli ula yo banbat ya ka kerdan president ka UDP Youth Wing jong ka Shillong City. Habaya kren halor ki rai jong kate ka kenhun ki samla uman bahalang simli ulaong pakaladon kami ki samla ban mi syakmat bat ban ishim bentalang haka bapen klanya ka seng haka jelahi barakaway. Ulaya thuru bakaseng samla ka UDP kalaya tai sani bahalor ka Central University Entrance Test ya ka ba ki kena puli ka jela Meghalaya kin omdon kam banyale habaki ward admission haki jaka puli ki bahap apo ka skul ba nehu. Shushu President kaseng samla UDP ulayat ho bakaseng hi kala rai ban shimkhia ya ka jing kerdu kam kerdu jam ki samla ka jela but they halor kan ni bakaseng na kapor sa kapor kan hap ban kentu ya ka sarkar jela ban thau de ki program ai jing hi kai ban aila de ki samla ban pentbet yala de hi ki sab ki bakidon knang bakin up tangi ki kam ha ki tanat sarkar ndrei ban kamai de da ka bayeng halaki jong ki kjat Kat South Rek na Jembang Rajar Arpuan ke Shillong City District jong parti UDP kala pen thamai di nongket kam ke jongka hakawe de ke Youth Wing hakaba hakadi ke sengi ni layo ye ki nongket kam ki roker di hakadi ke sengi ru ni la shim ye shibut ki rai hakaba ke baningkong ke rai ke long ban strengthen ya ki Youth Wing jong ki circles ki bahap pok Shillong City ki circles lani constituencies ki bahap pok Shillong City ki long nyoteli di hakini ki nyoteli nakalyang jong ka executive committee go thamai laisem ya rai ba ginda led sakini constituencies ban penklan yaki nak benta ke jing benkre ya election arjar arlai umdai tang kataru nakalyang ke Shillong City kan sa yatrai lang ru bat ka state Youth Wing bat ka party borokaway na ka benta ka jing kre ya ka election MLA ajar apply bat hakikam ka ba ki nakalyang jo ka party ki dalkam kumanchu angno la shamtayo ha ka arpu itarik ka badeng ka singsanjan ka sadon ka jing patmai ru ya ki nongket kam ki patmai apo ka East Giant Hills district bat nakalyang jongiru ngin salet bat ay ka jing kersan ka support nak benta kini ke election jom ke district East Giant Hills Youth Wing ban sepelok kabaar kaba ngilaya keren ban ngilaya tai la yathir sani bha kalong hakabai dai ban ke education nak benta ke education kumbangi yoi ba kidon ki samla ki ba kim jingmut hakini ki penai ki ladap nakadau jong ke jingmi jong ke duka Central University Common Entrance Test hakaba ki samla uli ki jongi ki la kim jingmut la klumar jingmut nakabta ka jingbun kre ya kene ka Common Entrance Test de hakaba ide bat kane ni sokmen ba nakalyang ka Central Government ka exam tamba ngimtep la kane ka exemption kadai tang menta ni hakisnam di banwan nakabta kane ka jingbun kre ba nakalyang ka Youth Wing kalai ijngai hakaba nakalyang jongi ngin kerpat ya government kaba dangdon menta lesi ya next government ba la kumno ka state ka jongi kumbalong lang ki wiki state north east ka boker tadi bandon no ka jong ka state university tekni ketika ka ke kongsan kenapa ki samla puli ki jongi kinum dan kata ka problem kinum ya tempo ya kinum kijing hak bai dai bat ka jing pen kre jongki ya kalawai ki jongki hak puli ka dangli kabalai ka ba ka nilai ya perkhat sani bha ka ba nilai sem mentak sini kalong hak bai dai bat ka unemployment among the youth both educated and uneducated youths hak bai dai ba kani ka Shillong City Youth Wing District ndai tang menta hakisnam ki blalek no ru nadu arjar khanyo bangiladon du body perem ilaya ya keren ya kene ka problem of unemployment among the both educated and uneducated youths kapa
yo sisa ya ke jingdon kam ban address no yang ka problem yang ka issue de nakaliang ke jongi ngin yai beteng ban kerpat ban cek sarkar bakat di bandon la kumnu kijat program ski bopher ban ai jing hikai la ka skill development program ban ter kenang bagi samla jongi kenum up tang haga kam sarkar enreiru ki samla jongi kumba kilong ki bastat ki basyamphang ki badon la kasap kaphong ba ki yang halagi jong ki kicat ban kersan daladi yaladi klem na don kam ya ka kam sarkar